Mentang idan buat hakani ka benta ka lasan baje riu baje kidi ki por ba piju I kidi ki ba di jing ba mane habar ki ba di do sang do than kini habar te menta nakalin tukang Shillong municipal ka kwa ban kendang lang ya kiru banong ban bu lang ya kiru hakate ka jaka satai ka bakilapan ben te kat ba anda lapo yang ni I ba kini ki pri ki ba di do hang ne ki pene ya kane ka yu da ka ba kido ba hakasi ovi ka chongki hi kalau kedau saya bah hakasi ovi chongki kadai bah latho bah lasha eki ban vending habar outside jong ketika muda parking lot te dina takadau ki yo ban mtasi ban ong bah kadon hok eki ban shong nabar kakasi ovi ru kapen sisa te henry ngaya keren buat ki staff jong Shillong municipal menta nakaleng jongki ki shuong bah namar bakila ayo ya ka order bala penting kena bagi kini ke jaka baro kadai kano vending zone kat kum ka jung tha jong government te kempet ya kasih ovi ka thok komno kasih ovi hanai ki board be tek ban terkare abet dare de hangno Shaba shatay kamri le hangni ru ba jaka jong ikade shatay ngim stana re bali shong shaka jaka jong ibreu menta kiti gila rong ile shong maki kin kta em tabah ba yakta ngin shong ha jaka la jong bangi ngimuan na do mastep ngiwan re baji hado khat ba stek khat ar baji ngila le pinda na do mane bro shiski hane ngidan ngimdan ra hane namang idan ha kawai ga sushan ngi hap support be ive pi ngi bangi ya sharom cheneng gi badi bam hane na do nang kong ru ba por ba ki wan sarbiru ki ong be ki bade bam bade so bade kuai ki de shabar bai hado hakalai sen ro pi baki tho ingi shabar bali pat menta ki nong ngin penrong yang ngi shapo kada kate ga shaula kada kate ga tedem ngin ra shapo kam kta re ki ve ki bade ki jani ki juti situ kam kta ra ki nong bai ba nai por tang menta kasi le shai ti si pe le shai ngin chong ni tingin yawan bai nama kada ka marbam de ngim la te ban shong hayeng mendangi bro khash para na kawai ka dukan ni bam lai ngot sangot ipara mendagi nong shong hayeng gila sa ban wanai bam ngi em so ba nganong ba yipi pen shai bai yi ki ba shong de met kam judan jingwet re mano ki ba he ba han ki shi wan bam hang ni ki shi ong bai ba ka shngan de met na ma bli ngi wan bai na don re baje hado khadar baje ngimdan ne kata ka jing pendik you know kamdan ne kata ka banong bangin ya pendik ki ba ya be ngi shong bai chakar shani pi ba ya be ka kaliru tanggawan we bai kamdan ka kali ba kiu shato ba ya stu ka ya be shato pi pindaring na do nang tai hado hang ne ki bade do ki khasingi ngim ya bon re te bale kim berkhate ban ayingi da kapor nyimpan re ba ngin shong baro system ngin shu request ya ka sarkar bakan ayingi na don re baje le kan bakan mon kapor ting hado khadar baje ya kamar bam ngim la araban ong bagin shong hayeng kata ka bam ngim la araban manzur ya baro khoi be khadi kong jon to idan sai we kong bade jaam khadi kong jon lihat kemana bengi itu ka COV jopi dah yang tu kan tu outside kompleks kan bangi ya nam municipal ai kong ju pen ai ka collection kan to po yu jangan cok muda ni kam dai ka jing pakala jongi kadai ka jing pakala jong bi sarkar kita ginong trekam nama na do nang kong ropar bawan sarbiru ki ong bai ye ki marbam ngin ai be shabar nama ka tedem kamde ban rong shapo ya ka tedem mentangi shat men singi pingi prepare men singi ngin wan de demet ngin wan san baji ngin rong shatai pimot ngin de you know ki badi juti ki badi ki balawan na don re baje mestep nyaw baje mestep so ya hab kain bakin ya lek chano kin ko asong skandong ro ko mangi ka bam ngi shat mestep ngi wan de jan met menta kamlot ngin ra si ngin lek kumno ngi hab brand tengi nga syukur pat nak liang jong ngi badi marbam kinda ai ka por nyaw baje ro ngin wan nyaw baje mainang khadar baje ngi khang khadar baje ar lai baje bangi te maka yo jongi kata sedang inyo ngim syong re baro isa singi ar baje kenai baje shane ka yo jongi kata sedang वन फ्लोई रो ngim par ladi नहीं वो तो आउटसाइड में आता है ना सर धुआं होता है तो सर कैसा बेचेगा उसको ना do bas dang nongkong ya keren ba ya kamar bam kidai ban syong bai habar
Namar ka jingkren jongki namari nang ni na ba syong di jing di jonga hadwang syati charum ka dai ban bu da kabam hadi nang tu tengi ya keren pada namar chapang ginala jala ya keren chapang ginala tamakihi kibaong bakin sachna bah kin le bah ya kita ginala do topat bakin le bak kumno baka kan rung makihi bakren ya kata jato hadi nang tu pada ngidi dalalong biang sakabai ke TBC maki hipat bakin ong baik namar kani kadeka makam long kakam nya mo karet kesurong te maki bang hade nang tu ki maki hipat kila penlek dah katu ka balong kum ke TV ke kila pen senal apa ni ya kata ka plan jong ki kila pen hi baya ki badi bam market namar nang tan siliang ka heng ka khamhe ka turok dei tajliang yang badi bam kin bo no chatai ki khalam chamang makin rung chatai ya ki badi bam kin ai baya ka tai ga liang nang tai siliang barok khot ante barok khot nang di bam kin rung kat no teli kin dan kin rung hang tai te hadin nang topan te to ya ka taru ngila ya monjur apa ka TBC ngila pediang baya ki badi bam kin syong nang tai siliang te ngila ya bek bat hado bakin ai ka to ka siu biru ki kram cham tho ya ki bakin rung chatai pak muda ki tho ya ki bakin dan bi hang ne khmat jong ka muda ki tho gum ta em ka to kot jong pi ki tho gum ta balai pada ki wan khandang ya ki bakin phat tep chatai long laya i da ka khmat jong ki ibarit wada gitu ikong badi so kanungut ki bayam badai ba kadai ka marput tabalai pada ya kiniru kini lagi ba dakading to hang tai long ki kila agi berubah ni syong lang badak sang dakading nalor baka sarkar hi ka kular hi banai nang tai ka kwa sa kai pada bakan pun kiwin sai kai pada ka kwa na kai gadau ya kita kilis ban penbiang kita kilis jong kinong dia madan te ngila ya ka kam sakman bat ngila tre bat kat badan ibor bangila penbiang kita kilis tengala air poro show special officer ngala ada batai ngau pechni kilis 4 biang hidai ban yaisha bani apshwa ban batai ban batha ya ka municipal ro bakam dei ban le kumni bat ngi le la shi banai ka bakhaddu ka meeting ka bakilong ro dei hau khandai tarik uni banai baladep temantala shi banai kapta ka professional town vending committee kim khotshu kamun uni chair person umdei shu kum chair person jangka PTVC uladai betang chief executive officer barai marwai kalalong be an lupa namar ka TVC ka PTVC ngan patai ngai pi dai tang ka professional town vending committee baong ban le kata ka pilot ban ya pej kalong ne em she's name kaladai ban pendep ya kita ki kam ban pej ya kita ki institute survey ban le kata ka election ban penlong ban thawe kata ka proper town vending committee namar ha ka bakut hi kadai ka proper TVC hi ka ban ai ki license nata ka daw ban ngirung ya ban shi ya ban ya ka juish ka jung yong le regulation tang ban le kata spacing borok te namar phimla banong iju e size phin thangyan lut e ki breu kum ki blank ki masi ite stretch bala ekran si ekran haka PTVC meeting ro ba mdai ban pen thli namar balai hap don kam ka jingkluj em hapo ro shabaro ki badi jingsa gini ki badi tiar baret ki badi so ready to eat ki kuai ki secret kumno ki breu ki lek mare shadu shatai ban khapnya